Ngai kumble phi iwe perlok changa kam tam ki subscriber ki like ki share ki comment ki view ki jong phi baro te hakane kapor na kwa ban ong ye phi khandiat ba tong ni snga pia ka jingkren khadu jong i doktor AJ Singkon hakane swab ba kin sedang ya kane ka jingyele kai futsal ka jong ki hapo moyong te i doktor ila klat kendit no ba iklon hakane kamadan te amtip na ka ka jing stom ka jong i te ka jalam ta ka don haka jing yam briu ka ba shirkai bat ngin ya pe ya kane ka video ka jong hadu bakut te tangkum ta kublai sibun kublai si hajar ngu let's say ki badang thamai sum ha subscribe ya kanika channel ka jonga ba phindu yo i ya ki video bangandang upload nang ne shakmat kublai sibun kublai sya jarngu samla kirangba kirang ni ko nakaliam ko jonga sina ki lai kai ba khat pa ki oyong ni na pamap na ko perwa kiba yewet te scam din da kai long sebentar juga cukup kejoni buat kita gambar untuk kita kamshakan ya ni jong kecet review bahwa dari kecet review bahwa luspa kastang swa naka cipta cipta nomor dan kita kreatif ini mah iswa ini break but bon oh problem like me amigi kadai kejala kabakut haka jingkrong snowsi haka tagari kabapaho oh agari kabau blay bakerku nrengi lompat kari kabakerdo balai anongi pikir kawai segajing sisa naman ngila cengai no blay ilong ki kristan tangkana ki kam ki pemile ilong ki kam serta kata kalau nggak sisa ladang ngilong sisa kita kibayang dan bentau fly kiblar ri ya kaburam ka jumutran uplay wam kumno kitab Deuteronomy dan ang kamar upla lagi punya dekat meningkom dekat sah ngan siong tangkat tu kan ye uplay wam nan kerku ya me kat kabaga kti jome ka kta an kerku kalengka jome ka bri ka jome ki jingri jome om ka ktin ka jome play nan penlong ya me akhli amat tong menlong nong ai om nong shem nong shon na kiwan na kawai kalan ikan kan reak sigin yaw lanti uta ulang uplay ubong ya kikun Israel bangas ngobo uplay ubong kumjo ini hanre ja ayu ya kajala jumi kong pong not aga jala jumi kadao kano pangila tunay na kinong rin kijong kaktin ka jong uplay loko don kam bangin kala kamamon ladang ikwa bani iya kijingkar ku kijong uplay ladang ikwa sa sisimpat bangin iya kijingkar ku kijong uplay haga jingkir jong i
Sepatu kemerah. Ano ba itong duty nito? Lamar ba pinong doktor? Iya, kan cuma. Oke.